Dan ïa kiba dei kwai, ïa kiba dei kot khubor, balei ngin beh ki leit te? Ki leit artat, ki tyrwa artat ïa ka bam. Hynrei mynne ki la sdang gather phra khyndai ngut te ïoh complain immediately napoh ha u Kar Marken ka shu ding ban sih. Te don bok lei complain kumtu te ngi ïa kria. Ngi request, ym dei ba ngi shu ta hynrei haba ma haba la dei ka free zone te balei ngi shah duh mynta tu. Ïa wan problem shisien te. Ngi dei ki leader jong ki paidbah. Ngim dei ban leh politik ïa kaba ym dei ban leh politics. Simple as that. Nga la ong hi, nga la ong ïa phi ka jia mynnin, mynnin nga la khot meeting hi. Ïa kiba pli, kiba dei kot khubor, kiba leit dei sha rah kti ka chibale kumtu, kiba rah kwai, ngim kum ïa kitu ngim ak re. Hynrei mynnin ka don kiba la mut ban ïa pynlang ban ïa shong phra khyndai ngut, te ngi ïoh complain na ki phra hok ri, te ngin hap kria noh kein. Kata dei ka lynti. Mut ban shu, phin shu leh kat kaba leh, phin pyrkhat ïa ka politik. Ka politik is not now. The politics is in 2028. Ym dei ban leh politik, bym dei ban leh.